Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka kan rio ter ujili arjar arpo kinong song ke jela Meghalaya ki badan Tamil Nadu kilayo banwan phayeng no hadien ka jingsham kya bat tresh tom ka surupat ba ka beriu nyautra kata lais ngiswa ba ka sorkar Tamil Nadu kan pentrekam ya ka full lockdown ka ban sedang nadu ka khat khandai terik mentau benai kene ka kun hona pa ka jelam jong ba sila ku mu presiden hadien bakala dep ban penbyang lot ya jingdon kam baro ban wan yalam no ya kini kinong song ki pasakot ha jela Tamil Nadu kala ai tipat ha presiden ka surupat ba jong ka them ribhoi uba isen ai hing ban dik chau ya ki na khatlai mer bat ban penbyang ki jingdon kam baro ha ka bai dei ba ki bor sarkar lalik chau kini kinong song ka jela na Guwahati airport da artli ki bos bat ka wei sumo ban penpoy ki ha ki institutional quarantine center ba pher Shushu nakaliang ba isin ulai kublai kerpang ya baro ki dan menta ha ka ban penpoy sok ya kini nong snong shala ka jong jela bat loi thuru ba na ki tai ki blawan phai khat saungut ki dei na ribhoi district kat ba ki wei pat ki dei na ki wei pat ki district ka nakaliang duni dokumen si katanya khamtam naka hamtam kalong kaba ko basut nak su ba kini live sangut mata kasbi kila boy hadin ba ni sutom jong kasur pajba ya ka kini bit biang ki na flight ticket ki bus dan shau nadu airport gati hadu kane ke caka ki boy menta kumta ko bang sukumen su ba tuan ki kalau ba shngai ba kalau safety ba ta kamdon su kanu ba jinge aga ba kiwan ki kumbal aja di berai di mana keluar kasih sangat apa Bihar kasih cumi kata kalau tadi pakai genjar ke bangisam hamtam ru hamtam kata safety nak peta ke Jepang nak peta unik hang Jepang COVID-19 ru kalau bun kisama cumi bayo di bawan lambat training tadi nama tak kadau sesorang supmen ke jumpoi sup ki kalau lambat ke jingwan gagapen kalau basnganya hadu kata hakan ka por ka menta na sudai ban ong ba nimla klem ai kublai terpang yau saman mudom ni ba sila ibla thau ya ka group WhatsApp juni ya ka ban le kini ke kam ka ban harap ya ka ban snok tilem ya lerkor ya ka jinge mission jong ki paj ba jong ka government hi ba ko hakan ka por ka menta sudai ban ong sudah naik dulu dia di MLA, MBC, di minister, bat kiwei, hamtam ya ki member jong sur pajba, kiba eno met ban musim, naga benta ban pinbit pinbiang ki jumpoi jong kini ki kun samla ki jongi. Agar ka por ka sudah mengai kubai kerpang ya ka district administration kiba pinbit pinbiang bat kila pinpoi aba kin pinbit pinbiang naga benta ka jakasa jongki bat kumta terte. Kumta ka kubai kerpang ya baro di member jungi iba tristom mit batas ni nak benda pindik biang nak ka jimpoi suk jungi para sama jungi akan ke por pemta